Phi baru ngapa yang subhai Phi syakani ka pat ka episode jong ka Adolescents Unfiltered. Ya kani ka podcast lawan Raj Phi da ka Health and Family Welfare Department Meghalaya ngade I host ng Phi Evangeline. But menta ka singi ngadon arngut ki expert guest ki di ki counselor mo. Te hakani ka singi nya terjemut halor ka kini ki kun samna lut ki bla yo. Kun ne ki bla armet hakrata ka badang khana. Te hakiwi ki episode ngila kren bun chapang ki daw balay bat ndai mentang ko aban tip ke ka bajaya ki ke ta jing e be ki shembat kumnu ki lat na ta ka jing e la ne kumnu ki la ban overcome ta ki jing e be ki shem te shopping instang kan ke episode ko aba ki gas jing kin pen itho ki nong pa ki nong snap jing Kublej bun kong ba fila khot ingi syakani ka program ka jong fi ka kateng jonga ka dai palehun meliam long bat ngatre kum ya adolescent health counselor hapoti rot sing memorial civil hospital mairang aladon hakani ka benta ni ka kam la jan don ya ka post nem benta bat kalong ka kam ka basrotanat ban yo ban tre bat kini ki khana adolescent la ne ki samla lut mo ki ba dei ki bla don brio bat kum juru ki bompat don brio kublai shibun kong bapil aila dengi bagin wan ketika program ke jupi ngakerteng I Mersha Muksor ngatrai kum adolescent counselor apa umulang CHC ngeladon hak nika program kumba kenai senam di ngan ong haswa bagin ya cia kemat ya kan ketika jing keren kejongi ngan ong shwa ba let's say ngan ban express tan mo namar ba ngadai I jantia te ngamlong difficult himo ban express ki ideas ki thoughts ki jonga ka khasi tangbangan persangkat bala bangan share ya ke ba ngasngo ba ban share chapi ki nosngap. Okay. So kublai shibun kong palai ba Phi kong mesia kong jo pila pelaj por ban machan ka podcast singi te ngathrai ha ka jing yatrai kam jong Phi pila yo bun ki cases ne kita ki jing itu khana shpang gini ki samla ki bla yo kun bila armet khana mo te bonangi hi ki bapai blas ngap thrai ki don ki thrai ki badai ki dei hi kita ki teenage mothers ba don badai ki bapai ba ki dei tang khna samla ki bala sedang ban ba mendakan dei por bingile ta episode ha barim ngilap ha study ba ki shep ba ki khna masen poi ta puberty ne masen ki samla hi ki la sedang ban shong kha te ban ha kaning la de ta episode on sexual and reproductive health kumno bakin ya dai la di bakin la jing armet ndai kitu pat ki samla mo kita ki bala yo khun khna thrai ke kita ka experience jong ki kabaya ngi wok ngi lap mo hapo kanika kam kabangi ngi train dai shbun kini ki long kmi khna mo ki yong mothers ibang yong ki don shbun fi ki jing e ki baki mat ha ka jing em kan teng ki mat ya ka jing long kmi marway la ning yong single parent te ka baar ka wan so kanika financial crisis la ne ka jing yo jing kot ka baduna bha kham tam lada lok shong sa lang mo te nang ta teng ki don ki bam yo support na yeng ru ki kemi ki pa kim ai support mo ki nang ta ki teng ki parlok ru ki la jingai no na ki kim yo shu kapor ka bakin wan kin ya keren ya khana bat ki mo te ki don shipon ki la long no ki em ka jing em ka balong marwe ka jing em ka badap tang da ka jing bon jing bot jing perkhat bon jing khuslai mo ya ka e ka ban sawan teng ki ha perkhat ru ya ka e ka bakin sabam yo ne yo namar ba kala long no kim don kata ka jing yo jing kot ka jing yo ka babiang mo te na ta ka daw long kini gidi ki bangi ngishem gini ki long kami khna ki ba ki wan hapo ki counseling center jo okay komas kum ki counselor mo bangi bun sin bangi deal bat ki khna adolescent kam tam ki teenage parents mo ki counseling from time to time na ka por hi ti i ka bangi I ba kini ki khna adolescent dan ki teenage mothers mo bun sin I ba ki long ki khna ki bat songsi mo ki songsi ki khia ka jingu perkhat ka jom ki namar ba ngi kumbang tip mo ki khna adolescent hi kirang dei ka transition stage mo na ka childhood to adulthood kim pat long prepared mentally physically mo na do ka kurkom long ka met ka phat ka joki ki jingu perkhat ka jom ki kadang kadang lung ti ka ka baja long ba haba ki yo khun le ki armet na ha ni karta kim long prepared
Di overall ke experience ko jongi ke bangi iba kini ki kena adolescent ki bayo khun na kani karta ngi ibe tang ki negative impact ba ka jing em ko jongi Ha. kumba ongi kong palay financially mo kim don ka kam ka jam ban support ika ban penhe pensani khun kiti di haki habaya day bat ki parlok ki jongi ru mo long kim kwa shu ban ya long parlok no ta mo ka education ru kila haban Ha. no na ka jing pudi ka jongi Kadai. and then ki smule ran you feel ashamed tang bani kandu brio lani hayi hasem lani wat ha ka imlang salang ro kim so tanat kim so sungsngan kim long open shu ken mo ti long da compare ka khana menshua bat hadien baka yo kun kala pher bak le bak mo menshua kemen karki dai lungkat bagi parlok juga handrai dala apo ka tu ka benta pade baka armet tengi iba kalong kapen i kata ka mensiam ka bam kam so tanat shu ka jing mo ti kala long bunsin ka kayam bunsin ka susi kam so tanat shu ka jing kalong frustrated tang bakam la ban pen i pade kita ki feelings ki jongka ke ma bali bakam la ban pen i namar ba ka sung thu bam don ba accept ya ka don ba da ka share maknai ta ki jing ki ba ka share ru long ba ki parents ni ki bahing hasem ki jongka kin keno kala ya ka baka bakala hi maka so kini kita ki problems kin ma bagi i ki khana adolescent ki long ki teenage mothers mo ki sham ke ti hapo ka jela jongi thrai po Meghalaya long ka nu thrai kata ka jing bun jong ta ki jing don ki long kami khana ti kat kum ka report ka bangi yo na kanika HMIS mo ka ba kilum lingba kanika model apps okay ti kanika percentage ka jing don jongi ni ki long kami khana apo kari khasi jongi ka long 100% okay 100% ti nadu April 2023 lani warajar apply hadu minta warajar afsa 100% kamar kadang sen ho kadang kieu kan ka kio ti ngakwa banjo sngo shu phang kita ki challenges mene phila shu highlight mo kita ki challenges ba ki don kita ki jing ndre tu phila ban ne pen sha shu pade long kamban kita ki jing ba ki shem ba ki juwan tapi kabaning kong mo kini ki khana nei kadon bai ka tuka ka long bai long kendet te mo ladangi keli yaki ngong balai fila awat brio no dang kan ni kerta padang khana mo ki ong bangim tip kadai te katu kapen i shwa ba kadon ka jing duna pan pen shempang yaki shapang ka shong kha shong mat ha po ki kani ki than ri khasi jongi ki barang kham shanong kendong le kamut ban keren ya ka shong kha shong man kalong ka bali arahan ma khamat mo te katu ka de ka wei ka jing sa dien ka bangim la ban yathu ta ka daw ki kini khana em teng kan mo ba ki dang ya kata karta ka jongki ka ba ki dang dei kata ka bangi ong ha po ka tien pareng ka experimental stage mo te teng ka di ka curiosity ne ka jing kwa te palat mo ki le ki tu ki kam no la ya shongkha no da ka jing bom tep poi perkhat iba hadien ka jing shongkha kan wan ka jing armet mo katu ka de ka wei ka challenge kan ka ba long ka jing duna hapo ka ri khasi jong in dai nang ta ka ba ar ba de ka long kum ni kan kumbalai lam shakmat mo ba ki kmi ki pa ti la ye kini ki you kan kini ki khana la da ki wan ban ye thu iki ba mei ngala e bakla ngala armet kamut ka baning kong kalong kim perkhat ke bakata ka kunjung i kale kumno balai kumta kala long bakiwan la dom me mo keno be yeki mo be pa badaka pa batam seneng mo te pa i pedi ban kit ban ba kini num don bayara mo kata di ka we te ka next ya kata pada ka di kalong ba teng uniu khna ushinrang mo umkam ba kani ka khana ka lani kani kanthai ka armet nanga i daga tu ka penlong no igini khana bakin long single parent te nang ta sa ka wei ka long ba teng pade long kumta ken nalor ba kidang ya khana nalor ka kila long school drop out ka jing puli ka degree qualification kam dan te kin wat kam wat jam hai ken ban sa ya kata ka ya ban besa ban pejat ani ban penyat shaprang ya ka yeng ka sem mo te kita gide ki challenges ki ba ki mat kini ki young mothers
mo lani kini ki young couples te teng teng ga don ba ki hap ban pet shnong no ru ban sa shwe bede ki jaka ki ba kimla ban yu issue manu ru mo kata te kalong kumta ken ka don kam ban long ka imlang sa lang ru bakan sungu thu te de ban ailat ya ki ru de tandang ban shuong ba o ka de ka jing bakla mo i long no ban shu i marwe ken ya ki henre ki de ban ai lang ka kti ka mon kti ka diang kendiat ban yarap ya ki khnang ba kin sungu thu pat kum no ban le ka jing em hadien ba ka jing bakla ka jung ki ken ka pe mo ka wei ru ka don kum ni teng teng mo ka la long ta ka khna ka shulong teng teng mo jing long khna ta mo dan ba shu ya samla kai um tu klampoi perkhat ban hab ban ya bakla no bu tu brio ti ban ya shong ya sa tre mo ten re ki bahayang ba ki num sha mo ki num sha na mar ba ten re ka tu kan thai kam dan jing e ti tu shin rang ti teng teng da la ya shong ya sa lang kawan kin tu ka mo ban shu ya shong kha ju bor te ka tu la long kum ka marital rape mo ba kim kham iet mo hen re shi sien ka shong kha shong ban hi ka de ban long bet ka dadon ka consent lani ka jing ya sngu thu jing mut lang kan thei ba chin rang den re la da ka kan thei hi kam mon ka lani teng teng mo ushin rang mon te ka ban chupan bor te ka ta ka la long ka marital rape kan mo te khambun sien ni ki shit long kum ja kum ta hi na mar ba kini ki shongkha khna em ki ba la long shujaring khat mo kam dei ka ba la da mut de ka daw ka don ba ka ni ka marital rape Man should add up ya ka ba ikong palay I ong dementa ka challenges bagi face ki teenage mothers te ka way ka ba ngi kum ki teenage mothers long ba ka jing ting mo ba the moment bagi ki find out ma lani bagi tip bagi armet ki ting ka don kata ka jing ting haki ban ya thu ya ki kimi ki kpal ni ki bahing hasam ki jong dei te kawan ka jing ting haka kata ka jingim jungki kan ma te hakatu kapor te ki ki dili bet ken ban ya thu ya ki haying ka e ka ba kila ya ling ba dei ka long kila tip ba ki armet ki dili bet ban ya thu haying hasam dei te katu mar balai ba ki dili ki kim so thu kan ka e ka jing don kam jong ka to ka jing armet dei ban chu adap ma ya kata ka challenges jong ki teenage mothers bading kong hi kum bangitep ba ki khana adolescent kilong kiba kidang duna hak ta ka bormet ka jong ki ken ti ka wat ka snam ma khamtam ha ka snam mar ka de ka kum bang ong ka de ka jing kala na ka jing long khana cha ka jing long samla ti ka jing bam ka jing di ru kim la ban bam kat kum badan kam jong ka met ka phat ka jong ki ti da ki armet hak to ka por ti kakta ken ma kakta e ka ko ka khia ka jong ki khamtam ya I khulung ti kum ka teenage mothers pade kam su thu ken ni kata ka jing don kam jong ka met ka jong ka nu ba ka teenage ka pregnancy ka long important ka jing em ka jong ka kam su thu ti da ka long kulmar ka jing mu chukhat ka jong ka ma ti saka wei ru ka la ya ling ba ya ki depression ma da ni ki ka bakta ya ka jing mu chukhat ka jong ka ma mentally ka long kam long alert ken dei ti saka wei ru ka anxiety ka fear ka don haka ti ka kam so don hope ken ka jing em ka jong ka ti ki bon bet ki kita ki bakat se bakapet ki balong ki jing e sudah kat se bakapai ti ban sumar le ya kata ka met ka phat ka jong ka kanam don idea I ru ti long kata ka de ka jing e ma kum ki khana samlangi tip ba kapur ki balong katu ka rta ka jong ki bakin long free ma ndu ka jing mu prakhat hadu ka thia ka thia ka dem ma ke long free tang ba marsin armet kum tu kim su thu ken kum nu ban take care ya ka met ka phat ka jong ki dei ndu ka bam ka di kim tip teng teng da ki thia ru kim tip kum chanu ban bakin pai kum nu bakin take care long ta ken ma ti ban ai ki check up ru kim na I phang kata ma ti ki dan sakita ka baki long ting ki le ran ma ka wei ka de ka jing le ran na lor bakan ni ka ich ka jong ki baki le ran bi ki khna mo kham tam ki thai ti sab bakan armet kata ka jing le ran ka dang dan arsha ma ti
Teda don kum ketu kajing le ran kim sulong kim ku ashukin ban ya deal bat ki brio lani bat ki kinu ro ken ki bagi kendu ti hadian baki to da kajing khakun pade ka ni iba kiting kajing khakun ro long kiting ban le hospital mo kim ki ku abet ban long bet lamar ba kim pat long prepared to mo ya kata ka pregnancy throughout katu ka porhi ti hada dala dep khai ti khun ru kim nang kum nu ban ban he long ban sumar ni tu ikun teng teng tang watang ban thum ni ikun ru kim nang ban watang ban ai bun ru kim nang ki dot ki khna ru ki ba le ran watang ban ai bun ru mar balai kidang dei kum bangong pi ka de ka age ka jom ki hi ti so bakin long kum ta ka motherhood kam pat long prepared yaki te ke la long challenges bhai ki ken ban tackle ki tu ki problem sa ju im ki te khendiat mo kum bangi tip mo kani ka adolescent age mo bunsian kani ka jing shongkha khana ka ja ha kani ka middle adolescent but ka late adolescent ne te kani ka adolescent stage kadi ka baki khana ki long ki don ha ka stage te baki ki jiet bhai ka bam kini ki ban ong kini ki bam ba ai jing ben toy ka met le te bun kim bang ki jor jer ngam mo ki ki nu ki jing bam ki balong ka dot teng teng ka peleng ki kiar ban bam na ba bele ki tieng ki maintain ya kata ka lejong mo ka fitness dai bakwa ban slim mo kwa ban itanat ti henry ta ka daw em kini ki long ka mi khana kawan ka ju ti ki ru ki jiet ya ki bam kim perkhat ba ki hap ban besa se iwe men siem hapo ka po jong ki jiet e ka bam ta ka daw em teng teng kin dala wan cha hospital dala check up ki doctor ki long dunas nam mo klung ka jingkhia ka duna bha ti ta ka daw ngi hap ban ai ka ta ka counseling baki ong ka nutritional counseling ye ki ban pen i ki bakin bam bha bakin di bha ka dot kino ki jing bam te met ki di ban bam bet kham tam ngi pen tip ye ki ba hasnong ki don ngi ki aganwadi center ka baki ai ki jing bam te met mo bakin let shim nang to te khnang ngi hap batai ka nya ba don kam e ka kasnam bakan buan ha kapor amet kalong ka bakong san bha ya kalong kame ba armet kham tam ki ni ki badang khna malada kaduna e kasnam kadon ka jingma mo la shai dala dei por kha le si ka kame kadon no ka jing ja bas ngosi eda ka kame ka khlat le nei khon iklat teng teng mo kadon no ka ni ka jing yo I khlung iba ka jing khia jong ite kalong no abnormal mo nang ta adon teng teng kalong no ki nadu nakpo ikhlung ila yap no tikim sungu thu I gitarum kumba man hakani idon ita ilong kami ibawan mo iong ba ngadang yo sungu bi iki kat ba dalawan kha hospital pade kha di khlung bala yap te mot kim don de ka jing sungu thu ban sengap mo ya kita ki jing bong ni ong dak tien pareng ba kick mo lani ba khi ikhlung te kini kilong ki ba don kamai ki bakin sungu thu mo te ban marba kumta ken phila kit I mensim iba kodor hapo jong phi kamut phi ha ban perkhat om ban perkhat tangela de ba phi bang ka ne ngan bam bang ka nem bam andre hakum ka ni ka por an met kanu nu ka bam ka de ban rung bet kham tam ki bam te met mo ta ka daw long ban lat nga ka jingma ken bot ya ka kami bat ya I klung kan dai ladang ipet ha kan ka human development index mo ta ka jing thau ya ka jing roi jing pan ki nong song snong ne ke jong kan ka rimo ngipet ngilap ba kini ki low birth weight babies na tadi ki stillbirth infant mortality rate na maternal mortality rate ka dei khamtam e ha ki teenage mothers na ta ki ba yo khon khna te kermen pada kan ka podcast ki ba pet ba ngap ba ki la yo ka message ba bam bha de tang da por pi armet ne por apa bedang sapna yele men bam batai ke mar kum ka kan thei le mo la long dam dei ha kan ne long dei ba encourage ba kin yo lokhna an re ki hap ban prefer for motherly mo motherhood
ini hapo ka jing em jong ki hadian habut kan dala de ka posyong ka takadaw na do ini adolescent stage kadon kamhay ki bikin bam ki jing bam ki batay ka met ka jong ki kanang bikin num don jing lani kan don ngono ta ka jing ko jing kya ka jing duna ka ko ka kya jong ki hadian habut mo ti kat kum ka jing pet bat yu mo ka jing sham jong phi bar arngot hi ka i thai kata ka jing react ne kata ka respond ka bat ni kong do jing ki mi ka ba ki kun ki wan ban ya thu ba mei ngala bakla ne ngala armet ken Kaba ningkong hek reaction mo bangi i hek mi ki pa ba kadai ba kidom mo kidom nong ta ki mai mo te ki sosi mo begini ki kun ki jongki ki la yok kun ki la kun armet haka ta ba kimpat dalong ready ken ti babun hini ki family members ni ki friends ki jongki ru long bahing hasam hi mo ki pa kim sot kim long kim pediang ken kim pediang lani kim sotanat baka kun lani baka kun ka jongki bakan yo lok tang hagni karta ka ba dang long ma ti kata hi te ki saki parlok ki jongki ru long ba chisin hi bakila tip baka tu ka parlok jongki kala yo lok kala armet ti kila kiar no ken kim kuwa shu ban long parlok no tu ken ti katu hi long pun sin ki ayu we mo long kom ta mo ki kimi ki pa kila don lupa ka long kata ka ki ong kum ka jing kmi lenti ya ki kun mo ba kila khamtam ha ba kila pensyong school mo penang pen start liba kin long brio man brio hapo ka jing em henrei ha ini ta pade de kini ki kena mo da ka jing bom sungu thu ka jing bakla ki armen no ta da ka wan ka jing dom na ka liang jut mek pa ho ya kata amdai ba ki dom sa tang malong ha ka tu ka por ba ki dang ye thu ning kong te ka wan ken ka jing dom henrei la shai ha ka khia ka shon ha ka pang ka shitom pade long kiarap lang mo long ong baro andi ki don pade ki beda I bet ya ki jong ki kun ma ble kala la dom than ne teng teng mo ka jing ban ka jing jenjar ga de jing duk ru ban sin ai na hi ka kun ban yarap da kwa ru mo mai la ki sekitu ki para jong ka tu ka long kemi khna ki badang don ayeng khambun chenong ndong li ba ki ya bun kun te ta ka daw long ka hap ban long iu ken long hap ban mat ikini ki jing ken long nakaliang ki bahayang hasam na nin inakaliang ki make pa wat long lada ki pediang wat yang mo ki babuan ki don ki badom ki don pada ki basngu tenat ru baki kun ki la ayo brio kloy mo te henrei ngati ngong ba mdei ban sngu tenat amar kani karta hakni ka por ba ini I khatsan khan rius nem mo idang de ta ba kini ki khna kini ki adolescent le ni kini ki khamtam ki bat kan thei bat rang mo kidang de karta bakin kin sngotenat hajing em mo da kata ka balong simple mo ndai ban penslur pede ki ba fin kemen ba o ka khun jonga lawan ya lampar lok hayeng nga sngotenat apdiang mo lani khun jonga la don prolog mo ban sngotenat no ba une ka khun jo ki kin yo brio no te kamlong ki hak ban perkhat ken ya ka lawe jongki ya ka kot ka khia jongki na dong shadong lut haba kim pat biang ka te kumno pin pediang no ye ki mo te ki don ki kimi ki pa perkhat chwa ba kin pensyong ya khlat chwa ki khun khnang ba une ka kin yo ban pendep chwa ya ka jing puli ka jongki mo bakin long kin bit kin biang shwa jing em ken te anda kila dei kata karta bakila bit la biang kila don ka kam ka jam kila sungu thu kumno ban penya ya ka yeng ka sem ki sapenya shong biang mo dei ka ki don pade ki kmi pade ki bam perkhat ya kata long ong beto pen ya keren no bro aliang ban ya shong ya salang te manhakan bing la le ka episode halor ka teenage pregnancy ngi lap hiring ba ka qualitative data ba ki le ba bon kini ba armet kide be kam de kasin baning kong kide kasin ba ar mar ba bale masen tip hi bala ya hap kila ya penya sa lang no penya shong lang no kan but ka kwa ban klit sakwe ka jing kelimo hatu kata ka jing react ne kata ka jing dom ban letip de ki me ki pa kay lampare sa ki khna ba ki numwan sa ka hospital ma kau kawai mo ki tiang banwan hospital mo namar balay menta mo kadon gani ka pokso ak
Dei, takada wa kelong ki khana kim kwa te ki kwa ban buri shwai ka tuka pregnancy jong ki ken te ki buri ka tuka pregnancy jong ki la ni teng teng ki lawan ki la pen he no kasnem la da kasnem jong ki bat pet ya karta jong ki em mi ha Yap shu. bok teng teng em kini ki khana ne ko ba fi ong ma bakli na kata ka jingdom ki mi pa ki lan em ban wan hospital don teng teng ki khana em ki wan daga jingbom tep bakila armen tendala pha ban tes hapo hospital kin salap ba kila armen te ki hapor ba ki wan ha katuka po te long karta kadang dei be katuka khatsan khan risnem ken te the next the ong have one sabat kimik pa te the one kendit no ni kimik pa balai ken kon jonga kala armen mo te deng deng bade don baki balaya thu shwa hayem te balai thu shwa hayeng pade don kini kimik pa kim kwa banwan ya lam shaka shikin jaka sumar ma balai ki tieng ni ka pokso ak bagadon mo te henrei kam dei gen malong kum tal da ka don ni kam don ni ka ak ru kot ka khia jong ka mi ba di khulung ka long ka badon kam mo mdei bakan ka mi kan do no e ka ya ka kot ka khia namar bun si ni kini ki teenage mother kinwan ki hospital kamot la dei haka yuti kanika Porkha. em la jan ska porkha la ni ki poi hakanika ka badang la dap nyu banai ni pra banai kata ka di ka we ka jing you can la ka liang kemik pa long kim dei te ban tieng la da ka khun si sien ba kala ya thu ba kala armet long kin ai men siem no ya ka la ne bet sngo thu no ya ka pat bakan wan sha ki jaka ban ai ji sumar ken kanang ba kan yo mo yo ki jing sumar ki babiang ka ANC check up nang ta ban yo ki dawai khlan ban khlan nang ta namar ba kin lat na ka jing dunas nam jong ka met kin yo lut ki step simo ki kini ki pa ba akum ka kami mo long ba marsintip ba ka khun jong ka armet ti ho kadang kumbangi ong mene ka kala bandam kala ban susi mo tang ba ka ka balong important ba ka to ka por long ba kum ka kami ka dei ban don kata ka dei ban klet di kita ki baro ki susi mo maka long important ba ka bakan take care kadai ban long over protective no ika khun ken ma because nalor ba kadang long ka khana dei kadang lung ka jung super kam pat sung thu ka ta ka pregnancy period ka jong ka dei kam su thu ei ro te ka kami ka kamram ka jong ka kadai ban support ken ma ka baning kong kadai ban support ika khun ka jong ka bakan at least kan kham long kan su thu kan sting ka ta ka jung super ka jong ka ro ma te ka ba har pa de ka kongsan tam kum ka kami ma bakan guide ya ka khun jong ka haka motherhood ken bakun explain la kan pensuthu ya ka khun ka jong ka chang ka motherhood kum do bakan take care ya la de ndo ka por baka pun ya itu ikhun ma bakan kum ba ong kong palai bakan long tista haka ban le check up ma ANC check up kum bangi tip ba kidan kita ki ya ki check up every month haki PHC CHC district hospital bala ai ka sarkar ma te pensuthu eka khun jong ki ba ka jong ka bakan bakan long regular ma kata ka check up nadu ka bam ka di bakan kan pet ikur kom bam kom di ka jong ka ma nomor ba ka bam kan let kan ya cha itu ikun nada ka kami kalong ka balong healthy ma ka ba basat baklan kan kharu ikun basat baklan dei te ka de ka bakong san bakan pet de ka bam ka di jong ka khun te ka check up ma te nang ta pa de bakan jele ban ai men siam ya ka ken bakan nam perkhat ma kadai ka long ka very sensitive ka stage ka por pun khun ka long sensitive ba mo ya ka kami ti kum ka kami long ka kami jong ka khana ken kadai ban pasu thu kadai ban ai bor ai men siam ya ka mo bakan la ban physical challenge throughout her pregnancy ken ma te hadin bala dep kharu bakan long testa ya ka immunization ma di bat bakan kharu hospital ma bakan pasu thu ika khun jong ka na dong sha dong ki ki jing ma bakan ya kendu naka day to day ka jing ka jong ka ken ma di nadu bakha ya itu ikun kumno bakan sumar kumno bakan suthu ikun da ipang da istam ma da bakan suthu ndu kumno ban panhe pan san ya itu ikun ang ta ba inlong ikun ba sa baklan dei tidak da ka long kumta tingin kan kham duna ken kita ke jing ha ba dei ber ka pregnancy te kum ka kami
ngidai ban support ngidai ban aminsin ka kun dalong hoi ki kata ka jing ka kita ki problems ki la ban wan tang ba ka ba kongsan ba ngidai ban fokus ka ka ba ka don kam ka kun ha ka to ka por kan te mar ba kum bang itip ki kum kini ki support ki kham yo ba na ki ki long yi long sem ki ba kham biang mo Andre na kilong ilong sem ki baduna pa deha kayo kokot bun sin kila long frustrated lupa mo namar ba ya kum ka kami jong tu khana kila ya bun ngut lupa shipara handai ti kila ban psa ban paja itu ki khun ban let school mo ti hapan pandap pen biang ki jingdon kam jong ki khun dong shadong te da dei ba ka khun ka armet ka to ka por kala dang at chu kata ka burden ken kami namar ba ngitep bet hi chisien bala armet ka khana mo na ka tin ich ka jongka ka burden kam ya khoi ka don ha ka to khana tang ba ka khambun ka kham khia ha ka kami ken ka kami jongka namar ka kami ka jongka ka so thu ba ka to ka khun kam la ban pet itu ikhun ka de ka burden ka jongka na du ban ai bam id mo na du ban pan he pan san pan sum pan sai dei te ka ban hikai na dong sha dong yo to ka khun ken dei te ka la so thu be ka burden ka de ha ka kami te long kum ta ken ki family pa de la ni ka long yong sam ke beduna ka yo ka kon ke la long ta ka la no ka jing dom mo kim so tan nat yo to ka khun mo ka dan ka we ka kies mo i ta i khana i ong ba mar sin tep i khun na kerta ba khatsan kan riu tama ka to kerta ti ini i kemi pa de nong mar sin thu kum tun mar ba ki wan nak long ying long sem ka badok ti kim la pan panda pan biang shton kam jam haying ti mar sin tep ba pun khun ta ki la song si la mai la long la kala dom yo ka khun jong ka asha mai be man kasngi te ka ta ka khana ka long frustrated mo ka yam ka song thu bakala te ka ka pan song si chu chu to ka khana long bakan baka song thu ba kala pen burden ye ka kami kala song thu baka ka kami jong ka kala nyat ye ka jing e arsha ye ka baman shwa dei te de ka daw kam la pan accept ka long dukhi no ye ka jing long jing man jong ka dei te wat itu ikhun ru kam da khai ju khun teng teng ko ong nga le dukhi itu ikhun da yam tan mo da long frustrated te kam don kam la ban ya thu ta ka jing e mak to ka kami kam la ban hoi ka maka baduk tamo ka kala ban sutu tang bakam la ban pediang ken dei namar bakla khia ka responsibility yo haying hasem ti ko ong teng teng tang ban bam ban di rom so bang ti long kata ka la long neglect ken kata ka ban take care ka physical health ko jong ka ken mo ti kum ka teng teng ko ong da bam ru sngo la long isolated no yela di ban bam lang bat ki family members ru kam so ya hap mo ti hadu ba kila le chino kandong to mo kila lum mo kila tray le kta ti ka kani ka khana pa de kan sabam hi marwe no kum ta teng teng ko ong bam jaru ko habat kum khmat hapleng ja mar bali ka so thu ba ka pen long burden ya ka jing ka sem ka sha mai bi man ka si long ka so thu ba ka le ka ba bakala tang bakam la shu ban change dei ti ka kami ru ka dom na mar ba bom dan lat mo kila bun tan kita ka jing e ka tieng artat ka wei ka ba ka kami ka long kum tu de ba ka tieng ken ka tieng ka kam long ka long ka snosi ken mo ba ka khun jong ka yo khun ha to karta te tin ta ka daw long ki problems ki la long differ ken mo ka support kala long kala pair bat ka yeng ka ba kambiang bat ka yeng ka ba duna ka yo ka te banyakan chang ta ki yeng ba kham nakaliang so ka sarkar hi ki bon ki ki lat ban ya rap ki long kami ki barang khana te ki e thra ki ta ki lat ki ba pai ba sngap namar ba khaman pan kan kham pen sting no e ta ka jingket jong ta ka long kami khana mo ki e ta ki lat a jing ya rap ka sarkar pa ka badon namar ba bon ki ba pai ba sngap sai kim tips phang ta ka lat bat kum no ban vil ne kum no ban yo ya ta ka ban pen don kam yang tamo ti kong pila na man batay mo na kaliang jong ka sarkar kala hi kini ki schemes mo ki ba kila ban kini kilong kami ki ba armet la da kilong kami ki bala herta la ni kini kilong kami kena kila ban yo mo te kawai ka de kani ka PM SMA mo Pradhan Mantri Surakshat Matrivat Abhiyan mo kani ka free check up la ni ka kiyo banwan
ANC check up man ka khandai tarik jong ubenai mo Okay. te kini kilong kemi khna kila banwan shi ki hospital register la jong but kin yo ya kanika free check up mo teng wat don ki test ru ki bayo free mo kadon sa kanika smart card mo kanika MHIS card nei katuru kanika we ka baki rap hai kini ki long kami khna le se la de ki don kanu ka complication la ni ka jing ma ko ka kya ba kham don kam shu ka jik sumar ka ba kham rem te kanika kumbaong phi ka tu ka PM smart ne ka tu ka scheme katu ka sngi ka baki ki wan ban check up hapo ka hospital lani hakino ki CAC PAC kamot kabay kali baki wan ru kiyo nang ta kabam ru kiyo mo te kadan sa kani ka chief minister safe motherhood scheme kani kalong gawai ka scheme ka papenmi khnang ban penduna lani lese ban ong no ban pendu ru mo ya kani ka jingklat no kalong kemir ba armet lani jingklat no I khulung mo te kani pede long ta ken kani ka scheme kadon kata ka transit home baki ong mo lese kini kilong kami kena ki ba kham na jinga kila smuto la jande ka porkha kila banwan sa lupa ta hiyeng Okay. kenang ba kin yo banwan kha po ki hospital te ha ba por ba ki dang sa ha tu ka yeng ru ka bam ka di ki yo nang ta itu ba ap ru iyo ka bai nong sngi te shu ken yo ki de ki ba kham ba jan pede kila ban fun da ki ya ki kal ni ki nong trei ha jong ka kot ka kya mo ban pedip shaki ba kila su te nang tu kin sapha la da ka de po hospital kila ban pha di ki ambulance la da dang I shimpor ka ambulance ru long kin pha no da kinu ki kali ta walong kim dan kam ban lut maki kan salut ina po ka hospital te kum kita ki scheme kila ban yo ko kini kilong kami khna te la da wat la kim don mo kata ka jingyo jingkot ka babiang henrei kila ban wan pede na banta kini ki free check up and register la jong ken mo te lo kata em long kup ta ken kila te ban yo se kini ki kumba ong ki jing bam te met wala da kilong bakana ki bawan na kilong yang baduk lada kilet namar ki hapo ashnong ki don ki asha tang shu armet manu kila hab banya thu ba ki asha kila tip te kamut asha agan wadi kide ki we ki ba long ki batep bet manu ba armet ha shnong manu bala jat kha mo te kila ban le shikini ki asha la ni ki agan wadi ban yalam shiki agan wadi center bakin yo kini ki bam supplement mo ki ba dena benta ki long kami ba armet te long de ken ban ong ba nga ngam yo la ni nga duk ngan bam bet tang itu kat ibang ala pan yo andre wat ikini kilat mo ngam yo ban let ban ong ba ngam yo ban let shim dawai bang duk nga hindi wan da fi wan siya ki hospital kamot pitip ken ba piyo kini hindi la da fi shushong ba iyeng te manu em ban wan ay kita gidi ki hap ban wat hin ala dia ken mo teng ho ki kong asha ki let ki don ban ki shunong ba kini thu kini ti don teng ba de ki balong jaitu ki ba that ban wan kim tre ko mi kini ki scheme mo la long la bu knang na banta jong ki ba kin yo ka jing ban toy knang ba ka kot ka khia na ma jong ka long ko mi ka long important vi ka long don kam ha ti ngi bu knang kini ki scheme na ka banta jong ki te ki ka dei pada ka banta jong ki ba ki pedang ini ki scheme na ka makin wan shaki jaka sumar ke te nakaliang jong kot ka khia mo kidon hoi ta ke jingerap beta kilong kemi ki bla yo khun khana te shwa je kini ki khana pare ba hapo ka jing khia samla jong ki edit ki jat program ba phi jule ha ban yadai ni ka jing yo khun khana pade te nakaliang ka jong yin dei hapo ka RKSK program ken ni don shibon gini ki program ki ba babon ha bangi hap ban le na banta kini ki khna ki long ki ba dang samla ni ki bala don brio mo tang ma ki ba long 10 to 19 years kan te ni don ki outreach program ka bangi hap ban pendat manu banai pra tali manu banai ngi hap ban pendat hakani ka outreach program ni don ki awareness ni le shibon ki activities mo ka awareness program teng ni penlong ki competition ni teng ni penlong ki talent show mo teng ka haka awareness program bade bun kanika ka shongkha shongman khna em ka de kamin bangi hap ban karen nang ta ya kanika kot ka khia shapang ka jinglong ka thei jinglong shenrak mo nang ta ka jing pendan kam mi ni ki jing di pen bu a ta ro ka de ka we nang ta udon ru sa uni
iron folic weekly iron folic as supplement bangi ai tu dawai iron folic mo shaki school shaki shnong ling baki Anganwadi center nang baki kena kinyo ban shim yu tu dawai bandi ban lat na kajing dunas na mo ti man hakani ngadang yakendu mo itai nong hikai bai shong kali Yong ba kini kikimiki pa shanong kendong kan oh na kikun ngi kila bon snam lupa sakat no kin bon snam ki ong batharai dadi tu do dawai te kasnam kan la nang ki shushu mo kim tip ba utu dawai umdei tang ban ong ba upen biang kanya kasnam dei ba ong nang ai shushu ta kasnam upen biang ya kasnam daga jing di uni dawai la shai pi pang gumnom nur long kasnam ka don be ha kamet kat kum ba ka dei bandon mo nang tam dei dang kata ka pen klan ya ka bormet ru mo kindiat mo kini ki kenthei ki badan kanika menstrual cramp mo da ki poi benaim tu ki su ne ti hendai lada ki di une dawai pade kaya rap kanya katu jing su mateng teng sen ai ki kena amar tang na katu daw em ars ngi lai sngi ki hak pep school be te kan nu ka jing du nong ye ki ti hendai lada ki shim pade une dawai long ka penduna te katu te long ki yo ban attend classes be ken mo te nang ta kadon se kini ki adolescent health day ki bangi shile mo kani te kalong tang ha ki don ki district mo habaro khat ken te ni hakani kan kini ki adolescent health day ni penlong program ni don kini ki peer educators ki balong kum ki volunteer ban yarap te ban long kita kinong I message mo la ne kinong raktien hapadeng kini ki paralok joki bakin ya thu ke ega bangi la ai training ki kila ban ya thu la ne ki maki hi can identify la ne kin lap shwai ki parlok inu ki ba don haki jing mo la da kila ban ya sulok para maki ka kabiang te hendai yo ka khamlong jenjare ki longkin sawan ling ba ki jing yarap lang ikong asha kinwan ya lam shpo ka clinic jongi pedeken kita gide ki programs ki bangi don mo te ki dang don show sa ki sexual reproductive health kitu ho ki kan ka awareness siya ki sexual and reproductive health nang ta kini ka menstrual health mo te nang ta ka kani ken kum tu ki don ni ki teng teng ni shu le la ka le program ru na banta kini ki long kemik na ban batai ki ken mo siya kini ki kajing kap ban kumno ban long ki kimi ki banang ban yalam mo marngi sutu kini ki long kemik na ka ni ka parenting skill kadang duna bha ya kiru kidang hap yalam dikmik pa kumno kin yalam ile ki jong ki kun em dingi hap ban ai ji hikai ya ki nang ta kumbala yalam mene na khamat ba ong ba ban ai buin ha khamat ki briuru le ran ne dingi hap ban batai bet katu ka riu banai ban hap ban continue bet ban ai bunyi khlung mo kalong ka padat kamba te nang ta saban pendep ik injection mo lamar ba ki injection menta ki hap ban dep bet mo uno kulung ude banyo bet yak injection ka ba ude banyo hadu undala don khat riu snem mo te nang ta kumno bakin bam ki jing bam bingim dei bakin kyar na ginu jing bam la ki bang nam bang ka dei rei ki hap par khat asian na ka benta ka koit ka kya jong ki ban ka koit ka kya jong kulung nang ta ngi ai kum ta ken ki ki ban a shushu ye ki kumno ban pen slam no ka yo kulung vi nama na iwe na ikun baning kong hai kun ba ar ka no ka don kam ka por ba fin ai ka gap mo la ni ka jing slam ban yo ni ai kum kita ki jing hikai ero te thai kum ki long kemi khna ki ek thai ki jing bam ka ba la ban te ka met ka phat ki bi ki de ban ban to mo ka way te mo gi ong ka balance diet mo paro khat hi la puli na du school ya ka balance diet ha ka balance diet te ka de banan ka ja mo nang ta ki jhur la ban long ka do la ban long ka do an ri udai mo ka peleng ka do kha ka dut mo kini bro khat ki don kam ha te nang ta kin long at least long kum ta ken mo kini ki long kami khna le se kinom la hi ban yo ya kini sin yo ti hen rei ha ba ki yo pade ki de ban bam pade ken mo ban bam bakat te mo nalor kata mo sha nong kendong li te kayeng kala te pade be ka barap bariang tingi shit pen shlor be kitu ki jor ba mi hapo ki kper jong ki kitu ki de ki ba bhatam bakin bam mo te nang ta kaju ken long ta mo ngi ong let bet haki Anganwadi kamut
kim ho ki jur tingin numla banyo na agan wadi henry ki we ki jingbam ki dai ki shana ki ata kila banyo nak tu ki center ban bam ken mo te kita ki we nak ta saka dawai bi ki bandi ki dawai ba yu dawai klan te ngilakran sepang kita ki activities ne ta ki kam ke baka RKS ki naka tanat ko ka khia kale te naga banta ki khna samla mo menta pre namata kita ki long kemi khna pade ki kita ki jat program ba ki ka judon namata ki bala yok khun pade nama ba teng teng yun mendeng ngilakran ki bas ngap le se ki don ki bala yok khun khna ki langsung kut lat no te hendrai da kan ka podcast ngim kwa ban pha ka message mi ho kandem kambe kan ka bakut mo te kwa ban chat ka message check ni ba bas ngap te pilaan batai kita kilat kilenti pada anda lai long kemi khna ka pa ka lenti bagi di ban jam shakhmat pada ka step lani kata ka kita ki jat jingyarap ka badon nam tai ni long kemi khna te nakaliang ka kwat ka khia te mo ka bangkin dawan shakini shangi counselors dai ngi penslor kanya ki mo teng teng pindape yaki itu iba kim don jing kermen shu jing em jing dai la long kemi te dan por shu tharai la ong bet ba ka jing em jongi kala kot hang ni dai tang bat ki khon kiti henrai yakini ki long kemi khna mo le siki bas ngap ne dai ban shim ba ka jing long kemi jong fi kala de ga jing kot jong ka jing em jong fi mo henrai kani kala wan pat ka benta ka bathmai ka jing em jong fi ba pin perkhat ba naga benta ikun jong phi mo naga benta ba fila ban yeng lagi jong ki kijat mo ngi ong ke ki let da ki training mo ki bobon ki training benta ba ki yo baka ka sarkar ka yu mo ka ai ka yarap te khnang ba kin yo kam yo jam la ne ba ki la ban yeng ha ki kijat la jong kala ban long ha ka su ka than kala ban long ha ka rep ka riang ha ka ri jing ri nang ta ha ka shna jing shna la ne ban long kini ki nong sumar sni do na ki beautician mo kita ngi long ipit shlo ki bakin wat kita bakin let ken te kumdu pade kila ban kun ong ban balance namar ba teng teng hatep pen he kun dang rit mol asyong sakarta dang khna ni tinga i bun sen hi andala yo kun ta banang khna ki yo kun khambun ru te phidan em kata ken jam message ki khna ki bas ngap khnang makin la ban penyabiang tarajur nya ta ka jing long kemie jong ki batru ban perkhat pade kala we jong la de pe mo yaki kini ki long kemi khna ho hapo ka system de kadang yaki bakin ki khon mo namar ba kadang de ka por ban hap ai bun kum no ban dai ndrei haba ki khun la itu ki la kham long ban mo mangatip kat da poi system te ka jing dei bat ki pa ka da kumno kala kham ya wan biang mo te kala la long ta ke ki la ban wa te da ban let ban wa ikini ki kam ki jam mo te ka we pede ka long ba phide ban nang bha ban benta ya ka por jong fi phide ban su thu ban ai por ka tu ka kam ka tu ka ta tu ka kam khnang ba baro kha ki ha ka jing em kan long biang lut mo mdei ba teng teng ban klet no ki khun la yo e kundu paralok shu shong kai sa sha tu ban ya thu khana kata de kam dei mo la ni ban shu let sa sha shong kai sa sha yeng juno kata kam dei mo ke dei ban dan ken ka ha yeng ru ka jing ket clear ka dei ban dan sha baru ka dei ban dan nang ta bat ki we ru ka dei ban dan hi tang ba baro khat ki dei ban dan da ka kenta ken mo khnang ba ki la ban pen biang e ki baro khat ha ka jing em mo nang ta kila ta ken dala don hi te kun i lak ham he kun imde ban shu ong ba okay ngala biang ka jing em kum ne kide gen ban perkhat khendiat mon bat ba kin ong ba ngam don jing nang jing start ngam la ban le e jing em kidon ki shbun ki fila la da fi wa ni ka jing yarap kawan bet kade ndei ban shu shong be yeng mo kum ba ong ki riu temen mo haba phiki ki ti ki jat phio ka ba kade te ka long ka ju kanya kini ndei ban shu ong bangan shu shong be no hiang bala long kmi ka ta ndei wat kan kilat kan ti ki jat phinyo ima kade te sakawei ru phimdei ba la long kum ta te ba ndei ban ya kloi than ban perkhat tai kata ban penyare ka long yeng long sem mo kadei ban don ka jing smo thu mo la dei ban khen pha na kam ta ma ka ni ka perthai ban yi em ta le ka ni ka jing kio mo jong ki mar ba mar di at na dong dei
kat nu ngan pelut na bentai ni kun. Ti syuken mentala dana bentai ni kun ngalut kat tu ngan yo sa iway kamot ngalahap ban sakano double ka jinglot lani asya nei takada fidi ban sungtu ba hawa itu iban ikun baningkong ting ban se na mar ba klempat poi perkhat la yo kayo andre yai ba at padete fidi ban sungtu kan ba kan kam slem no ban yo mo kenang ba ka kot ka khia jong ka kemi shwa ningkong mo ka ka baka kala la long no ka bormet baka lut ka por baka kan da te biang shwa kan da wan biang ku baka dei bandon mo nang ta kan yo por ban sumar bhai tu ikun baladon hapatai nang ta kan yo ban penbiang penbet bahasa itu nang ta kan yo ban penbiang saya la di kumbang ong mene ban wat kam wat jam mo ti nang ta kidegin ban wan shaki hospital ban wat kini kilat kilenti te baka sorkar kalabu mo bakin yo mendai tang hapo hospital sorkar wat ki private hospital ru meta ya kenika family planning kila bu bet ti longum ta ken kila ban wan shengi ban keli wat ngi ya kitu kiba dang pun ngila batai lupa baki don gini kilat kilenti kiba fila budget hadian bala dep kha mo ti kabasusi kalong bagi ni kilong kami kena kimat kimpat don ka jing thu ti bun sin ki ja no yang ngila batai gitu kilat kilenti yang to don ki bong ngi thu jing mot ti henry ka ka bakim thu pada kalong ba hakani karta fitu thu tang shubak la khandiat te kamot second pregnancy ka don ben ti ngi shet batai kum ta ki don ki khana ki bada ko long ki ba buat kan hadian bala dep kha ti kila penjelan no kata kala ban penjelan kun dan pada ki ba satla sawan mi biang sa hospital adu dala lapun biang si ba ke kum ta kan ka kwat ka khia ka don kam ti pinda pe kini ki long kame am apo ki hospital pinda pe dai karta bat ka met joki ka jinglong kan kala long khongpong ba karta gidang kena pinda pe iki ikum bakila he karta te ka tu bro khwat ka dei ba kim perkhat te shuyo kun mo nei ka dei bandon ken kata ka spacing la ni ka jing pen slam mo te nakadaw ini kilong kami kena le kidang don kam hai ka ne karta jong pile ka badang buon ba te mo khan riu kan nyo snam pin yo kun baning kong te perkhat ka da kut ka snam ba pin yo kun ka nongot ki kun fila yo ang tu te nakadaw don kam ha nakadaw phim dei ban nget bi phim dei ban tiang mo ki buon ha ini ki jing pen batai kubor mo ki kubor ham saya le banda ong she ni kalat penjelan pun ki kubor ham saya ki bom dei ki babon pha te ne phim dei ban tiang ye gitu one sha hospital kan ka tu ka de ka jing tip ka bhatam ka phio na po hospital ban ye gitu ki brio ki badon saudong jofi te phim dei ban tiang one be ki hospital wa jing tip nya namar hospital ru kimle klumar hi ban shuong epi ban penle ya kanu ka kat ki methods na ni ki lat ba phikwa ban ne kada don kata ka jing ya selok bat ki doktor ru ti ki doktor ki lapet kan kanu ka ba ya ha bat ka met jong pi ban le kata kan ken le ti nak ngila kren nakalian ka kwat ka khia na ta de mentap reng kwa ban jasno kum ka imlang sa alang trai ke kare ka bangi de ban le khnang bangi la ban kampen sting ta kaling kor jong kini kilong kemish khna kan ke ire ki lat kilen ti bagi la ban shim te ki kum ka imlang sa lang mo ka baningkong ka kidei ban pli kita kilat kilenti ban kum haka kam kin la kitu ki khana kum ba ong kong palai mene hi dei ki kam kin seng jam dei kin ja self help group ma dei kitu bakin yarap ki bakin la ban support daladi yaladi dei bakin la ban yang ki jat ki jong ki ken dei bakin la ban pendap ban yang ki ji ka sem ka jong ki ti sa ka wei ru kum ka imlang sa lang ka dei ban wat kam dei kin ban lockdown ma ki hoi dokti ya ki khana ban dokti ki kena ki ba armet dang haka bertak pedang red kan ti ki de ban accept ti ka ka tu ka kena ka ya ling ba ti saka ru ba kum ki school pa dem ki school ki la ban pediang ki kena da ki don jingmut ban continue biang haka education ka jong ki ken ma te kenang ba ka future jong tu kena kan long ko ba kala ban achieve ki goals ki jong ka ma ke ban pediang gimde ban look down lani gimde ban pen iba
kalak yo kun te mot kemudian bentah ke imlang salong kemudian bentah school ha ayu mo ndri ka kong san tam kum ka community bat ki school ki te ban pen I ba ki pediang ya ki kena kum ba pediang lang ki wei ke te ki lat kelenti kum ta ki kam ki seng jam ki program sebaki yo na ki kum ki rang ba shnong la ni kum ki ayu mo leaders ki laban obviously ki schemes ki programs bagi ki lat yo kam yo jam mo na ki block office ni mo ki baki la ban yo kenang baki di kena ki la ban yo lat ban tre ban kata ban bikin imja ken nang tu long ta mo dan kam ka jingya ai kti kamon ka diang na ka liang jong ka shnong ru na benta jong ki amde long ba nong ba o mo kita ki tu kim don benta la ni ngim don ka jing kit clear na benta re jing shi shaling in da perkhat ngi don kam ba ban kam ai importance ki tu ki yong couples la ni kini ki shkurim gi badang khana mo ma bapli teng teng don kam don jam mo te kashnong long kum tate ka dei ban don hi ka we ka kom perkhat na ka benta kini ki syukurim ki badang khana mo lesi ban pen ai kanu kenja training mo lani ban ai ban lesi ban pli ka school miet ru la kenang ba kini ki badang kwa ban let ya ka jing puli ban pendep ka jing puli kin la ken mo kenang ba kini ki don nama ki don ki long kami kini ki young mothers lani ki young fathers ki bakwa hiban pendep ki jing puli wat la ki la baklam ta ndai teng teng pade ba kam sha kapor lani kam don kalat long ka syukut no ang ta ting teng la dangi yo pade ko kini ki lat long kum bangi ai lat pade ki ken ba om dei ba kin yo biang ya kata kalawai ka ba mo ti nang ta along kin pha mo lada ka don kanu ka kanja training lani kin wanra ki schemes ki bobuan ha manda ki buan ha ki schemes ki bangi she yo ba ya shnong mo kumi ki tu ki scheme ban pen island she kini ken pha kini ki training ni ki she don ba ki training mo ha kini ki kani ka employment exchange kini ki skill development training ki bagi ai mo teng teng ka dei ha ka risniang lani ha ka kam rep kam riang mo dal adep ikini ki kam ki yo ki subsidy te kamot ka tukla ya rap shibu ni ki bakin nang sedang ya ka kam baki de ben le ke mo te ngatharai lada ka shnong hi ka shim kia ba ngin ya rap lang ke kum kini ki long yeng mo te kamot ngatharai kan don be ka jingkiu om dei tangga baki yo ki kot ka kitu ki long yeng ndai ka jingkiu ru lani ka ki wanra ka development ha shnong ru mo ka jing roi jing pa ra shnong ru te nga try ka tu hing lak ren bun ki phang kani ka phang pementa sengi te shaban pen kot phidon indu i khubor pi ai khila ban ai ki nong pa be nong sangap sengi ki bade ki long kami khna te khendiat mo kum ki adolescent health counselor mo te ka bai dei bikini ki long kami khna kum mang ong mane phim dei ban ong ba ka jing jonga ha ne kala kut like dei shin rang ne kan thai henrei phi dei ban sngo thu ba ka ne ke baro ka wan ka jing kala long no ka jing kit khli ka bathamai ka jing jong phi ka dei ka benta jong phi ba kumno ba phin perkhat pat ban penya ya ka jing om ba manang ta ni ka jing shopo andre ba phin nang pen kiu shijrong mo da ka ba phi hok trei hok nang ta pendep ya ka benta kum ki me pa ba phi dei na benta ki khun mo mdei ba kum ba phi mat ma phi ki khun ro kin mat lang kata ka dei ban num dan hang jing mo jong phi in rei phi dei ban pen klano e ka rukam jong ni ki khun jong phi da ka ba phi nang ba phin yo ya kata ka jing sumar kum ki me pa ka ba biang mo kum ba ong iwe isimbok tien i bathiang na ka shuntur jong ka kmen e pa ka wan ra shibun ka jing klah ka jing jong ki khun ka longum ka jing bsa ba ai vitamin ye ki khun mo ba kin he kin san te ka dei ba phin nang ken ban sneng ban kraw ye ki khun jong phi da ka ba sngo thu jing mot da ka ba e om ban shu mai shu ken he ye ki khun jong phi kum ba phi long hang nir ta ba phin long ki ba dukhi ki ba dom riang re ka tu ka jing dukhi jing dom riam kala dei ban long duna la ne ban du no sindon khanang ba ki khun ki num buat ye ka tu ka jing long jong phi dei ban ka jing ka balong la long no ha ba phi la shim ya ka kerdan long ka me long pa phi ban long rong ba no
mo mde shu ban le ko khulung khna ifla dei ban don ka jingkit kli ban penbiang penbet ya ka yeng ka sem phila ya shimlang ka benta kum khimik pa ka mut phia ban share ya nane ban ya benta lang ya ka jingkit kli mo dei batang ka lok kan up be no lok mo nane ulok un up na ka lok hanre phidei ban ya benta lang kum no ba finang ban ya wanra lang kata ka jing yo jing kot hayeng bat ba fin penya ya ka yeng ka sem ka jong fi ha kata ka rukwam ba ki kon hi la sha le sngi kin suk bakin mat shu ya ka jing jinjar kum ba ki mat ke Tengi na kaliam jong ka RKSK program mo. Ti ka ngidon ka counseling center habaro ki PHC ki CHC mo kidon ki sub centers ru ki IKNM ti hapo ki CHC habat district hospital pade kidon ki counselors ke ti naliang ka RKSK program da suppose kini ki khana mo ki khana adolescent ni ki me ki paru ki bron kam ni ka counseling mo ne benta kum no ban penhe pensan kum no ban guide ki kun ki jong ki mo ki don kam kum kita kila ban wan away ki services mo ni kila ban wan wat jing tip nangi ki counselors ke bangi don bet hapo ki PHCs hapo ki CHCs bat ki district hospital. Okay. ta sakhan yat mo long ba ya ki adolescent married on married kamut ki bala yo brio na bam yo brio phinbu jingmut bakadon kanika adolescent friendly health clinic ka badai na benta joki te fisngo thu bakadon kanu ga jingkya ka jing em jofi kadon kanu ka jingja ka bakta ya ka jing ya ka longren yang manan yang jofi khamtam ye ki long kami long pa khna fisuthu ba ngidon kam ban ya sulok banu P1 shagini ki counseling center ki ngila ban ai jinge sulok ye pi ban ya lam lenti ye pi ban pan bhabiang ka jing em jong pi bat ban batai ye fi kumno ba fin le ka jing em nang ta na lo ka ta phin sungo shinga ya ba P1 shagini ki counseling center amar ba kalong confidential mo kata kabala long buri mo ngimla ban yathu khana la ni kala ban le yathu yanu re ka ka bangi ngile ngikren ka kut no tang ha ka sau kun ro jong ka kamra ngimla ban lik te wat nom sngo le ran wat nom sngo pheri wan ngi pediang ye phi da ka jing sngo da ka jing sokumet to kubleshi bun biang kong palei bat kong mersiana mata ka jing ai jing mut jong pi kini ban nong pet bi nong snap makarmen baro ki sotona de kani ke episode bat ki long kemi long pak na ki bapet kani sobha kong mersia let kini ki councils bahkan pensting ta ka jing mut je perkhat jong pi bat bakin nyarap ban peten lenti pi jaka shei ban let mon ban kum ban jam shakmat bat ban ta ka jing long kemi long pa bat ki khna ki ba hoi ki ba las dang ban ke sama pidon ka jing ki dong trai kila ban cek ka center jong pi manu la ban wan mo ha ta te sobha on klet ban like share subscribe kan ke episode bat let du shaka Instagram jingi bat sa follow yingi hapo adolescents unfiltered te tangkum di hi nya pen kut do kan ka jing kran jingi mata kasi ko bless you